kajing sha ia konswat ya kesurang na punusla sha Dawki kalakta sha ki babuan balang kinong song namar kajing pum ba kajing sniew kesurak kalong kabala palan nalor kajing mi jeng ki pum kawan raru kajing sniew jeng hikali ki baya man kasina mar kajing ia khongreng ya kesurang ha kajing le jurep jeng nonglum khubor rupang menta sila la ba kajing sniew palat kesurak kadai na punusla sha du Dawki na du blakho no karong kabarem ban siang pa de ki ma bathamai hendai menta laisnem amshem la ban siang rong ha ka ba ki pa ba ki la shuba mi ki pum ki ba mi na kanik surak kham tam ni le ha ba ya buntri kali ha ka jo kapor kabai snai pala di kinong lai nong wan kadai na rum punusla terter ha ba wat ki kali ret ru kimla shu ban ya na mar kajing sniew kabala palat kumjuru shwa ban poya ka jingkieng Dawki ka jing sniew ka surak kabala palat bat kalong kumbaya na ka surak khalau amshu ka surak ban ya sha Dawki ka badei ru ka shnong kabala paw ha kamap ka badei ka jaka jangokai perthai